15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Ni ki factory yang ni lah ni company yang long bam dei su kum nong tong rei mentang la dei kimrau kalau kum kimrau karo kom le ya kini ki produk ki perselam jongi ki baterai nya ya ka kali ke jongki ka ba kila knyot benci ka dei lang ba ki je kran ngilap ya kata Kinongelam Kamigalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association MCTODA haka arpo nyaw tarik ujemmang arjar arpun rio kilalet banyak kendo ya kiba penyat ya ka Amrit Cement Plant kabadan hakat lai mer Riboy District haka bayar day bagajing syapan ben kinongnya truk kiba day kitrai jela haka tay ka karkhana. Habakran sikilat patay kubor na kaliang uba mos landar marngar u chairman ulaong baki dan hado shipotli kimat kiba kilayakran bat kiba penyat ya kateka karkhana hakabaya day bakajing syapan ben kinong nya trok kiba day kitrai jela. Ulaong bahaba pet ya kitrai jela kilong penban kum kimrao na mar kijing sya le ben jungki hakiba bun kiliang omsyo tang kinong tong Nolol kita ulaong ru bana kaliang kiba penyat ya kateka karkhana kila sengap ya kejing dawa ban penbet no ikene kejing sya knyat ben bat ban panpor ban kmi benya swaya ki. Banangkong ye keren bangilap bahkan ka Amrit Cement na kapor cha kapor abangi ye keren bat kiong himju don kali andai ka basngaw si bat mentapat andangi wanhang ne andangi sedang ban ye kali ka agenda ka banangkong kalalong ba pidon kat nu teligi kali la kali dari chairman jongi bapaniat ya ka meeting pari bederu chairman jongi hangta kalami ba chispa kra teligi kali te hadin pat ngilabu ka jingkali PI kan nu teli ya ki briu ki jongi ki berina ka hanyo ka briu unyo trap jongi andai ka ba ngiyo ka kubor kiyo tang lai pusan teli andai la dangi base pat ka tumka ka eksekutif summary ke jongki na kapor ka baki itu ba fast preference bangin ai chwa ya kibri jongi andai ladangi page pat kani kam dai shu ka fast preference kala dai pat ka that preference de andai ka ba ar ka bangi snyo si hang ne hoi uwei pu wei ubriu aba utrei ukwa ban yo ya kata kanong ka babiang bat unsung tenat mentrai ya ka kam hero lada umyo ya kata kanong babiang ngam tarai ununu ula lene usutenat menteri kakam hadin mengiwat kakumba pitip kini ki driver kide ki emde ki unskill kila de kita ki skill terladangi peja ki notification ki barang sumi ha kani bal adapt ke salary ke basic pay ki jongki kaya pair bat ke basnyo si mende habangi tip baki ai ya ki driver jongi tangkhat san hajar kamut san spa chisngi menta le san spa chisngi wadu taxi driver ro uyo chi hajar nen yaw spa tangka chisngi buat kat yaw driver truk jongi ki ai tang san spa da kamut hatu kane kamde mo kata jingle arsap buat ye ki wei ki ai kat baki mon kat baki sio mon ban ai ki ai kat baki sio la ban ai ki ai re ye ki bru jongi ki da khnyot buat ki da le ben buat kim ayo ya ka facilities buat kabalai hang ni kabangi sio si shu ba lada kini ki driver jongi ki yo pang lene ki kwa ban sim ya kalip bepli kim yo ya kata kalip namar ngilatip ba kino ki cement factories ide ki semi government ki don la ki norms ki tom and condition ki joki but kaba ngi dang kemi lanti ba ki driver jongi ki dei ki ta ki permanent employee ki jonki bakini yo alu dia kita ki facilities andai andang i wan mata sihang ni ngila lap sibon ba ki briu ki jongi kilong tang kinong tong de lada ka jia kum ne ba ki briu ki jongi kilong tang kinong tong hastet la jong kan long kumno kan jia kumno ya kalawe ki jongi na lor ba ka hiran ka ki ka khan ka business na do ka por balakang yo do yong ter adu menta ngiyo i ka jing hiran ka kam umla chu bani ong but na ka por ki mar ki mata ki lakiu na mentau kau live hosan lele shay la poi sao peu kumbalong diesel bat petrol tala da jia kini kurkom kini ki driver jongi bapli kin sa kun nei nomar suang driver jongi hang ni don ubadon kun laingut sangut don ubadan arngut temut kata ka salary ka bagi yo khatsan hajar kamut tang yele diro undap te henry ke bangi siosi ba anda jia ka kali lene ka sya penjulor ka kali
lani hajaka panhap ki haban siu da kata salary ka bakiyo talada kumne kamot nga ngasio banok nga panrem jur ya kene jingle ka Amrit Cement ya kene ki driver ki jongi bat Handrai ngidang up bat ngi khmi lanti na marka don ka jing panpor ka jongki ba kin sa ai yangi ya kata ka por ba kumnu kine penbej bat kita ki board of directors ka jongki Kani ka jing jia ka ba ya kendu jing na kaliang jong kini ki nongnya kali. Kimdai ki nongnya kali jong ki kali jong ki badai ki try kali jong ka asion jongi. Amar ka asion jongi ngishim ya ki try kali ki badai tang ki try jala. Bat kum juru ngishim ya ki nongnya kali ki badai ki try jala. Ki ndrai kani ka jing ya ka jing kendu jing ka dai ka na kaliang jong ki nongnya kali ki badon na po jong kani ka banyak kali jong kini ki company. Hoi ka wei ka dai na ka bang ya kan mata ka dai ka Amrit. Hari ini kita lang jong giwe yure company bane thu jing jong gi bade jong ka star bat jong ki top sem bat kum ta ter kini ki nongnya kali jong kini ki company ki be kendu ya ka juk ka jing kum be kendu kini ki jong ka Amrit. Ya din lami ka tu ka jing dan kali yang jong kino elam nari boy ban elam jong ka gentle sakar fly terik mo kila ya hiar seni ban ya kendu ya kini ki try lanot ki ba mat ya kini ka kam kabanga nakali yang jong spokesperson yung imene wang mangi mentangi di nong tong Hari rangi ya keren nang ni so thu ya ka jingle ka jong ki ni ki factory yang la ni company ngi long bam de su kum nong tong Hari mentangi la de ki merau. Lalu kum ki merau karu kom le ya kini ki produk ki perslam jong ki baterai nya ya ka kali ka jong ki. Ka ba kila knyat benci ka de lang ba ki je keren ngilap ya kata. Bat ngilap ba baro khoj kamot ba ka de ka jing urat jong ki. Try factory lani try company kalau sami jing ya kani ke jing lang ba kawan kani ke jing lang ba menta hang ni namar ba kini kimdai ki kinunya kali jong ki try jalang ila panong kimdai kinunya kali jong kita ki truck owners ni kita ki try truck ki badai na jala jong ki dai kinunya kali jong ka company gini ngi la ban tuklar mangi ba ka e ga beduna ka e ga balai light no lada kini ki one out lani one arm one out one nam lani one khot yang ya nakali nga jongi haban persengaw ki ka ga jing nakali ang jong kini ki product khot paran ngalam jong kari boy bat jong ka Giant Hills hadin glia kran ka apply tarik kila khot lang ngi mera kasi ngi ngimtip ki jing ngi oi ki ai ki jing jong pi kino kita ki jing ba pi kendu lani kita ki jing saknyat beng jong ki hangi kila ai ngi ki point ne ba thok mai gani kila thok hidam ki ni nongnya kali jong kini company hadu hotuli ki point ngi le sulok menta kasi nakali ang jong kini ki driver kila thok angi ba kadon kata ka jing ai kam ka banok siliang bah ya kini ki beri joni try jela lala adap saupo snam kim aikam kadba ya kini ki beri ki bana bar jela lada kila don ile akran meneng niru ila lap saki golong ba yang ini ki bana bar jela kamut ba hadu san snam ru bidang aikam tinggi ong balai namar ba kilong kerpang tinggi tip su ha ka jinong kerpang ba kumdo ya nakaliang jongi meneng ila ong ba nang ni sukmat nginom sya ya kata but dade ba aikam de ban iron ti ya borok la kalong ya utrai jela la ni ubar jela ru di ban iron ti ndai ban chinyat tang ya ki trai jela tinang ta ka point ka ba sau ka jingle jong kini ki ka bangi nakaliang ki don lang ni ki trai gali yang ni gila sosi ba ki trai gali ba de ki trai jela ki jongi ki ba ki pajule menuru kaki gila ong ndai kini company kalong ba ki phanya kali ya kini ki beri jongi hadu arp sau kanta bat kim dei ban sange kalong kim dei ban thia ki de ban be ja ka trip telada kimbe ya ka trip ki shaot ya ka tulaf bat ki be na ka kamro bat ki berngam tenton ki katu kani ki driver betu ini kalong ba kila sak tak tiro ya mene hadin bang ilawat ya kata kamut bana kaliang jong kini ki kimla banlen na kaliang jong company ka pau ba ki don ki bale bat ki aidau ba ki ginong train bana kaliang jong ki gilong ba kada bandai ki jing bakla na kaliang jong kiro bat ki loong ba kum ya kata ngim don su henry lada kinya kali jong kini ki try jela ki jongi kinongnya kali try jela jongi kila kan sai jong ba ni yaki driver ngim kwa ban khunyat palat haban nya kali nama lada khunyat palat kawan ra ka jing accident ke jing mensa ya try kali ya unong nya kali bad ya kini gi nong yang gilti sinking ro ya nakali yang jongi meneng ile keren ban ai ya takares la gumno hadu prakanta ba ki de ban res ka shisni kata ka de bangila dawa mene pada kali yang joki gi ong bene keren gi bor balor bat tin pediang ya kata ka jing ajimut ke jongi halor kani ka banta tenang ta kani ka basan kani kada kanombar kau sakoi kanombar ki ong ba kesat long ba kini ki company am kelas sedang gidon ka idea kalong ba khandai beje seneng kiale ban pendik ki driver jongi khanang ba kinting ba kinom yo thia kan khandai beje seneng gamut ki phone nang ni ki company kalong ba
ki teng-teng ki kern ba teng-teng ki tim da kasih kesam. Bat kapan berngam berset ya kini ginong nyak kali try jela ki jongin. Kalau nggak penting ya ki giman se ba hamnya jubori kali ya ki por men mitro. Kata kadai ka bangi lap ya kermene. Ba dia kani ru nakali ang jong ki ong simkia, ba kira kermat kemat ang tu ginong try. Ba nakali ang jong ki ong ba kanom dia shoot ang dia sakamat. Bat halor ke jingjia aksiden gum lakran de kini ginong alam mensua ki balawan men haswa ingi. Hakani jia aksiden ru da jia e ginong aksiden ga da bakala nakali ang kiwei ru da bakala ada kadai ke jintang jingjia aksiden ru ka jing knyot kalong bet ya ki try kali ke jongi. Bagi od ya ketulop dan gi ba sha od ki pau wajar ru. Kata kadai jing sim gabu ke jongki. Dan nakali ang jongi ya kani ngaong manginum sya menengila kan sai ba nang ni sakamat inum sya syuban le unda. Denang kapan? Kadang gini ka benta kalong ba? Kadang gini ka jing sya le tu sya le ben. Nada na jing ska panhap. Hangi ki ba panhap ru dan te ginok try bar jela sudah ki ba panhap. Denap. Hangi bar jela syuba. Non try jela hangi ru berni. Dan wei ru kalong tangi bar jela ki ba panhap ba try kam panhap ya kani simen. Bat ki ba try ni office ru le tangi bar jela. Telek menu kia selah pramaki ban lek tu ban penja kemalai sausan teligi simen. Namar utrai ke driver bapli haka jingwan hang ni gemut banyak kali la selam gemut mare panhap ya ke simen kalau ngapa pumpum. Bat kinong trai ru ki bungut. Te umla ban long ku komputer ban nyo. Te hita kejing lek ke jungki ki knyat bala aja lai sausan teligi simen. Te ya kani ka simen ki ot na katuga no driver. Tabai kali tang ban yo shimpisa jubor naki driver ki jongi. Ya nakali yang jongi mene ngak kan syai kani bat nakali yang jong ula kan syai mene na liang HR ukli badai pej ya kani ula kan syai nakali yang jong ku ban nang ni sakmat kam dai bandon syukum kata. Habatin pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batai kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.